kumne, na ki la kumne biang pat la ba nang ki don kiei kiei kiba lah ban ïasam, don kiei kiei ba lah ban ïadie biang sa shisien pat, don kiei kiei kaba ki lah ban peit biang ïa ka ktien ka jong U Blei ha ka rukom ïadie kaba thymmai, ha ka rukom pyrkhat kaba thymmai, bad ha ka jingpynïahap, ha ka jingpynïaid kaba nga ïoh shuh shuh sha ka jingpynbha. Namar kata ka dei ka jingjynjar ka ktien ka jong U Blei, kata ka dei ka jingïa ka ktien ka jong U Blei. Bad katba ngi nang mih jynjar ka ngi nang shem, ngi nang mih ba kordor, ngi ba kordor shisha, ïa ba ngi la mih ha ka ktien ka jong U Blei. Te ka kitab Genesis ka don 50 lynnong, ba ngi la ïa pule baroh shi katta. Ngi la shu group ïa kine ki lynnong ha ki, no, don ka jingkren kaba la shim saw lynnong, don ka jingkren kaba shim san lynnong, don ka jingkren kaba shim lai lynnong, don ka jingkren kaba shim hynriew lynnong. Te bad ha ka jingkren kaba kaba la sam ka dei na ka jingim ka jong u Joseph, U Blei u pyndonkam ïa u Joseph. Dei, U Blei u pyndonkam ïa u Joseph ha kane ka kitab Genesis, ïa kaba ngi lah ban ïohi ba na ka jingpynïasyriem, na ka jingïathuhkhana ka jong u Joseph, ym don ka ban kham bniah ha ka jingïathuhkhana ka jong u, na ka, ïa ka jingim ka jong u briew na ka jingim ka barim, namar long ka jingïathuhkhana ka jong u Joseph, kaba ïasyriem bad ka jingim ka jong u Khrist. Kaba ïasyriem bad ka jingim ka jong u Khrist. Kaba bniah tam ngi lah ban ïohi ha ka jingïathuhkhana shaphang u Joseph namar U Blei jong ngi U Blei uba synshar halor ïa kiei kiei baroh, uba pynwandur ïa kiei kiei baroh. La ki jingjia ki long kiba ngim lah ban sngewthuh, don ki jingjia kiba ngim lah ban shemphang, hynrei ngi tip ba U Blei jong ngi ka dei U Blei uba synshar halor ïa ki jingjia baroh. Namar kata ka daw kat kaei, kat kaei kaba jia sawdong jong ngi, kat kaei kaba long sawdong jong ngi, ngim dei than ban khuslai namar ngi tip ba U Blei u dei uba synshar halor kiei kiei baroh. Bad haba ngi don ryngkat ha kata ka jingtip jong ngi, U Blei, ka jingmane ka jong ngi U Blei, ha ka Baibl jong ngi kaba ngi shaniah, ngim don ki win, wat la ka pyrthei ka ki win sawdong jong ngi ruh. Ngi ka pyrthei kaba ngi don, ka dei ka pyrthei kaba ki win bha, dei. Dei ki niam ki khuslai, dei ki niam ki pyrkhat. Tang shu kren kut ïa u nongïalam jong ngi, kim lah ban shah. La ka jingpynslem, ka jingïap briew. Ka jingïap briew ka, ha ka don ka jingkhih ka win, khamtam ha ka win, ka win Muslim, ha kaba don ka jingkren shaphang Prophet Muhammad jong ngi, ka win, ka Muhammad jong kawei ka jylla. Ba kane kam lah ban ïa ka dur ïa ka image jong ka ri ka jong ngi, dei, hapoh jong ka ri ka jong ngi, dei sa kawei ka pyrthei ruh, ka peit ïa ka ri India, ka ri ka dei ka ri kaba ïoh beit ïa ka ri bad ki niam ki ri ki baria. Ba kane kam lah shibun ïa ka jingïadei jong ka India, ka ri khamtam ka ri Muslim. Hynrei nong ïa phi, U Jisu mynta u dang im ha ka stad jong ka pyrthei, u la shah shibun ka jingkren beit, u la shah shibun ka jingkynthoh, u la shah kynnoh, u dei u nongkren beit Blei, u nongpynkheiñ ïa ka hukum, u nongïaleh pyrshah ïa ka imlang sahlang, u nongpynter, hynrei kam don kano ka jingktah, kam don kano ka jinghikai ïa ka ktien Blei ban ïakut ïa ki hukum kitab. Hynrei namar ba ka khubor kaba ngi ai kum kiba ngeit ha U Jisu Khrist, ka Baibl, ka dei ka khubor jong ka jingïeit, ka khubor kaba donkam ban ïoh ban tip ka Blei jong ngi, ka Blei kaba dap da ka jingïeit. Te ka khubor kaba ka sngi na ka kitab Genesis ban lum tang ïa ki jinghikai ka dei U Jisu ha ka kitab Genesis. U Jisu ha ka kitab Genesis. Mynno ngi ïohi ïa U Jisu ha ka kitab Genesis? Hynrei lada ngi pule ha man la ki kitab jong ka Baibl, ha ka Testament Barim, ha ka Testament Thymmai, ka jingpynleit jingmut ka dei ha ka jingpynim ka jong U Blei lyngba U Jisu Khrist. Ngi la ïohi ïa U Jisu Khrist ha ka kitab Exodus, ngi la ïohi kitab Jingkren, ngi la ïohi kitab Deuteronomy, ngi la ïohi kitab Isaiah, ngi la ïohi kitab Jeremiah, ngi la ïohi kitab Malachi, bad baroh ki kitab, lada ngi pule bha, ngin ïohi beit ba ka don ka khubor ba U Blei u kwah ban kren, ban kdew ïa ngi shaphang ka jingpynim kaba dei lyngba U Jisu Khrist. Kaba kata kam long kaba phylla ba ngin lap ban ngin shem ruh ba la kren shaphang U Jisu Khrist ha ka kitab Genesis, kaba ngin ïa pule, ba ngin ïa peit mynta ka sngi. Te ngin ïa shem lang ba kumno ngi la ïa poi sha ka bynta jong kane ka jingmut, ba pastor ba ïa kumno la poi sha ka jingmut, ba ïa shu pule ïa ki group jong ki lynnong. Te ïa shu pynjop ïa ki bynta. namar ba lada ngi pule, mo, ha ka rukom kaba long bniah, kan shim bun tylli ki snem tang ka jinghikai shaphang ka kitab Genesis. Te ngi ngeit ba ngi kwah ban pule na kiwei kiwei mynta ruh, ban ïeh noh, bad ngi ïeh ka jingstad ka jong phi ba pule ka kitab Genesis ha kane ka rukom kaba lah ban pule. Te ka kitab Genesis haba ngi peit hi, ha kaba ngi shu peit, kum kata ka jingïohi kaba record ïa ka kitab Genesis, ka kren shaphang ka jingthaw jong U Blei, ka jingpynlong jong U Blei ïa ki baroh, ka creation, kaba long kaba donkam ha, namar ka ktien jong U Blei, wat la kane ka kitab kaba nyngkong jong ka Baibl, ha ka kitab jong u Hosea, ka lynnong ba 46, ka lynnong ba 10, ka ïathuh ïa ngi ba U Blei jong ngi u dei u Kpa ïa kaba sdang na kaba kut. Ngi lah ban ong U Blei jong ngi u dei u Kpa ïa kaba kut na kaba sdang. Kaba thaw U Blei, shisien ïohi U Blei, U Blei ïa kiei kiei baroh kiba jia. U ïohi ha kato ka por ïa ka jingïaid U Blei, u ïohi ha kato ka por ïa ka jingshai, u ïohi ha kato ka por ïa ka jingsahnarphna ïa U Jisu, u ïohi ha kato ka por ïa ka jingbishar jong U Blei ha ka pyrthei kaba sa wan, ba U Blei u ïohi shisien ïohi. Dei, te ha U Blei dei, long kumba kita, long kumba ki ong, no, pyni trailer, dei ki ong pyni, pyni trailer shuwa, dei. Namar ki kwah pyni noh, te pyni, dei la pyni trailer, te pyni kynja, pyni kynja. Te U Blei pyni naduh kaba sdang jong ka film, naduh kaba kut jong ka film, tang shisien ïohi. Te namar ha U Blei, ym don ka por, por ka long shalyndet, namar U Blei, U Blei ba synshar halor kiei kiei baroh, ba tip kiei kiei baroh, ba dap ïa ki jaka baroh, bad ba ïathuh ïa ka sdang na ka kut, bad namar kata ha kane bad ka jingthaw ïa ka pyrthei ruh, kane la kut report ka kitab Genesis, ba kan ym don kano kano, ba kan ym don kano kano ka jingartatien hapdeng jong ngi ba ka Baibl kaba ngi kaba biang na ka jingdon, ïa kaba ngin sngewthuh shaphang U Blei, kaba ngim lah ban artatien lane lane. Kiba artatien shaphang U Blei jong ka Baibl, kine kita kiba ym shym la tip bniah, ym shym la ïoh jinghikai, ai dei bniah shaphang jong ka ktien jong U Blei. Namar ha kine ki sngi dei, kaei kaba jia, ha kine ki sngi dei ki sdang long ka jingkut ka jingkut liberal ka don ka poi ba ka don ka poi ba ka jingkiew ka jingkiew ka poi ba ka Amerika ba ka dei ka shit ba ka dei ka shit ba. Iwei ki ri, iwei ki ri dei ki la nang don ka jingngeit U Blei, la nang phai sha U Blei. Kum ka ri China, ka ri kita, ba ka dei ka ri communist dei. Ki ri kiba ngeit U Blei, ba ki ngeit U Jisu Khrist ki la nang roi. Kiew. Dei, kine pat kiba kiew shaphrang ha. Dei kiba nang ki kata ka gospel, ba ka wan gospel na ki. Ba ka jingkiew dei ka jingngeit U Blei, kane ka jingleh, kaba long, pyrshah ïa ka jingngeit U Blei, ka roi step haduh katta katta. Namar kata ka jingshitom U Blei, jingbishar U Blei ka don, na kaba kum kita, kaba la don ka U Blei, kaba long nongthaw ka kiei kiei baroh, ka kitab Genesis, U Blei ba la pynlong, U Blei ba la thaw kiei kiei baroh. Kata ka kitab Genesis, U Blei jia kaba la ïathuh ka ktien U Blei ka dei ka jingshlei um, jingshlei U Blei ka pyrthei da ka um. Ïa kaba U Blei u ong ba ka shlei shuh ka pyrthei da ka um. Dei, ka jingshlei um kaba la thoh ka kitab Genesis. Nangta, sa kawei kaba donkam ba ngi la pyntip ha ka kitab Genesis ka dei ka jingrung jong ka pop sha ka pyrthei. Dei, ka daw jong kiei kiei baroh ka dei namar ka pop. Dei, kumno ka pop ka ïoh ka rung ka pyrthei la thoh ka kitab Genesis. Ha ka lynnong kaba lai, ha ka jinghap noh jong u briew ha ka pop. Ka lynnong kaba 4, ka jinghap noh jong u briew ha ka pop. Nangta ka wan ka jingshlei um. Nangta ka wan ruh ka jingpynsakma ïa ki jaitbynriew khlem ka pyrthei. Hadien ba la tei ïa u Babel, ban pynsaknam, pynsah kyrteng ïa la ka jong ka jait ka kynja. Bad kane ka pynlong ba ki briew ki burom noh ïa lade kum kita, ki klet noh ïa U Blei na kaba ki pynsaknam, pynsah burom ïa la ka jong ka kyrteng bad U Blei. Ym ai lah ïa kata ba ki briew ki lyndet ïa U Blei, kumba ki la, ha ka por ba ki la tei ïa u Babel. Babel ka mut ka jing confuse, ka jingkulmar ïa ki. Bad dei na kata ka sala ki jaitbynriew ki klet ïa U Blei, ki klet ïa ki jait, ki jait. Ha ka kitab Genesis ka ïohi ïa ka jingjia. Nangta shuh shuh ruh ka ïohi ba ha ka kitab Genesis ki don ki riewpraw jong ka Baibl kaba ngim lah ban klet. U Abraham ba la tip u kpa jong ka jingngeit. U Abraham u kpa jong ka jingngeit. Nangta u Isak u khun jong ka jingkular. U briew, kane, u briew jong ka jingkular, u briew jong ka jingkular, khun jong ka jingkular. u Jakob kum u briew jong ka jingkyrkhu. Ba lyngba u Jakob ka long ka jingkyrkhu ïa ki khun kiba mih na ka ïing ka jong u Jakob, bad ïa kita baroh kiba don ka jingïadei bad ka ïing ka jong u Jakob. Bad sha ka pyrthei hi baroh kawei lyngba ka ïing ka jong u Jakob, lyngba u Jisu Khrist. Nangta u Joseph, na ka jingim ka jong u Joseph ngi ïa ka burom ka jong U Blei. U briew ïa kaba U Blei u la pynkynmaw ïa u na kata ka him sha kata ka jingpyndon burom. Na kata ka jingjah burom sha kata ka jingpyndon burom, u long, ngi la ong ïa u briew jong kata ka burom, lane the man of glory, na ka jingim ka jong u Joseph.